Ngi kum ki briew ngi don hi tang ka jingmut ba tang lai tylli ki bynta. Bad kata ka dei tang kaba ngi shu tharai, antad bad mutdur. Haba ïadei bad ka jingim bad ka jingïaid lynti jong ngi uwei pa uwei u briew, ka dei ka bor bad ka mon jong u Nongthaw uba dei U Blei, uba tip ïa ka jingim ka jong ngi, kaba u la buh lynti ha man la uwei pa uwei u briew, ne kawei pa kawei ka briew. Kane ka dei ka bynta kaba ngi kum ki briew ngi khmih lynti ïa kaei kaei kaba ka jingangnud ka jong ngi bad ngi maheh ruh. Haba ngi khlad na kane ka pyrthei, ngim shym la khlad kum kiwei pat kita ki briew mada. Hynrei ngi sngewnguh ba ka jingkhlad jong ngi maheh, ngi khlad kum shipai bad kum u riewleh na ka bynta jong ka constituency Sahrïong. Te ngam don shibun ki kyntien ba ngan kren. Bad kaei kaba nga kwah ban kren ïa phi baroh ki paidbah ka constituency Sahrïong, ba ngi ïohi ba ym dei eh tang ka ïing ka sem, ym dei eh tang ki marjan ki marpa, ym dei eh tang ki paralok, hynrei baroh haba nga wan lynti nangtei ba wan tip ïa ka met jong ngi maheh, ki ïam pait dohnud, ki ïam tang ïa ki longkmie, ki khynnah rit, ki khun samla. Ba kane ka pynpaw shai kdar ba ngi duh ïa u radbah jong ka jaitbynriew, ngi duh ïa u radbah jong ka constituency. Namar ba ngi la ïoh mad shibun ki jingkyrkhu na ki kti kiba sbun jong ngi maheh mynba ngi dang don ha sla jong ka pyrthei. Bad ïa kaei kaba ki paidbah ka constituency Sahrïong ki ur, la ha ka pang ka shitom, la ha ka jynjar ka kam ki jam, la ai shibun ki jingïarap bad ki jingnoh bad ki jingsngewsynei ïa ki barit ki bariat. Ba phin shem kum une u rangbah ba long u nongïalam u jong ngi ban trei ïa ki kam da ki kti kiba sbun kaba U Blei u la ai ha i ïa kane ka bynta ban long kum u nongïalam ha kine ki snem kiba la dep. Bad tang ine i kyntien iba khyndiat, nga kwah ba ka ïing ka sem, hooid, haba ngi duh ei ïa la u jong u kñi u kpa, ngi ïam pait dohnud. Hynrei to ai ba kane kan long shipor, namar ba ngi kum u briew, hooid, ngi don ïa ki kyntien, ngi don ïa ki jingmut jingpyrkhat ba ngin duwai na bynta i maheh haba i shitom i pang ha kato ka sngi, ka sngi 20 tarik. Ha por ba ngi long meeting hapoh Mawmaram, nga khlem ïoh ban leit lang, ngi la ïabeh noh ïa ka meeting hangtei hapoh Mawdngong. Nga dang khmih lynti ba kan long kaei kaei kaba ïaid beit lyngba U Blei uban ïalam lynti ïa i ba in jem in koit noh. Hynrei kyndit kynsan u wan tap u lyoh uba dum ïa ka constituency hi baroh kawei. Bad baroh ngi sah ha ka jingkyndit bad ka jinglyngngoh ïa ka jingleit ba kyndit kynsan jong i maheh. Te tang ine i kyntien iba khyndiat. Khublei shi hajar nguh bad maheh shong suk sha dwar jong U Blei bad peit da ki kynja mynsiem kaba U Blei un pyrsad ha phi ba phin ïoh ban kyrkhu pat ïa ka ïing ka sem, ba phin ïoh ban kyrkhu pat ïa ki paralok ki parajor kiba ïajan eh bad phi, ba phin ïoh ban kyrkhu pat ïa ka constituency, khnang ba kaei kaei ka jingthrang ka jong phi ban shakri na bynta ka constituency kan long ka lawei kaba phyrnai ïa baroh.